te kabanikong ngasoban ai ngu ublay bat komju ru nakabanta jongpi ngasoban ai kublay yapi ki rangba baro bat kilong kemi kilong pa ki kun samla ki heb ki beret baro haga kerteng ka jong tra jisu bat haga ni ka janmit ngadon katu ka ni ka benta bangan kren naga tin ka joblay bat ngis kem ka ni ka tin ka joblay ni ka janmit kan long hi ka jingger ko hakini ki singi haga ba kladon ka ni ka lockdown hoj ngila yo ban lek haki jaka ki ba per ringkar ibsor imyong ibadon ke karpas ngila lecheneng ngila lecherum don ke por ke ba ngila yo ya ka jingker khu ke ba kraw lang ba kita ki jing shekri ke jongi ki briuk balak hot ingi haki ying ke sem ki bomde na ka balang ka jingin re ki de ki balang ba per ngi na ka taka donut jingi baro na ka jingi baro klem na nyaw siyang kamat ya ka no ko balang klem na nyaw siyang kamat ya no briu te ngila lek ngila tur ngila sulok ngila duai ngila mo ngila ai ka tin ka joblay hakani ka janmit ka khubor ka bagan kren lembat phi kalong shepang kada ka jinglong sinran hagba Jesus Christ ukren ya kini ki kentin ngin lek ben puli na ka gospel ka jong o Yohanes kalong ba pra ka dekor ka ba life away ter ngan sim tang ka ba kham kong san namal ka tau Jesu lo ong hakita ki jiu ki balanget hao lere piesa hakiktin jonga pilong ki senran jonga dashisha bat pini itu ia kata ka jingshisha bat kata ka jingshisha kan pelajno yepi to kan senge hangni to ni onglang bat ngai ni ki kentin onglang but na din jonga namar kata u Jesu lo ong hao hakita ki jiu ni balanget hao lada piesa hakiktin jonga pilong ki senran jonga dashisha to ngis ngap khendiat hagane ka benta u Jesu u ong hagane ki jiu ki balange sim ong satya haki jiu shu badong general be lani kelum be ya baro ki brio namar bun ki bun ki be la presya ik ya u Jesu ye ki senran ki jo Jesu u kham ong ya baro andai ong ha kita ki balange hau ong lambat nga ha kita ki balange hau hi ong ni ki kentin lada piesa agiktin jonga pi longkis ran jonga da shisha pi kita agiktin ke jonga Jesus Christ kilong ki bas kem kilong ba jelu ba bat kin long ru ka jingman toy wat yang ya pi ha kini ki spas nem ki ba menta o Jesu ong ki jiu ki balange niru kamju nilange ha o Jesu nilange ya o Jesu bat ong lada piesa agiktin jonga pi longkis ran jonga da shisha larang nga bat pi ngesa akiktin ke jomo Jesu ngin long shisha kisran ki jomo amen ngin long kisran jomo Jesu tang lada ngesa akiktin ki jomo ki kitin ke jomo kini ken kabangi puli nagi saw gospel bat lengba ka jing tho jigi nigi shakri ke jomo kisran jo tra Jesu nishem kide tin bal kide jikai ka Jesu hi uhikai bal kini kisenran kila yo pateng nau Jesu amen haba kila yo pateng nau Jesu Christ kamong Paul ngala yo pateng nau Jesu ukam yo na ki para senran hele u yo pateng nau Jesu hi lang ba ki jing to pa bau Jesu hi kai u bagalong kumta haga baken jaman sem u Paul markhamat yo Jesu padi i Henry haga bakanya mesim ulai kendu hitem na me Paul ula kiu hadu ka balai ka meneng lari puli bhana ka tin joblai ni u Paul lo kiu hadu ka balai ka meneng to na la shoshu ko angkum ni ken ba yakini ki tin ka jomo try yagi tin ka jomo Jesu ngabat pi ni dei ban ko ngu ni de ban but ni de ban isa hagi tin ka jomo Jesu kenang bangin long kisenran jongo trai ngin long senran jo trai Jesu te ong lada pisa giktin jonga pilong kisenran jonga da shisha ngakwa yang ngilang baro bangin sautu bahaya kane kaji kai juga kitin ke joblay
ngaku yang ini bangin syashkor bahagia ni ke janmit bat ngin long kam jai kendiat ban syashkor ya ke tin joblay orang bat nga lada piasa ke tin jonga hilong kisenran jonga da shisha haba ong haki jiu ong hanga pada piru komjo kom ki bengai how try Jesu amen ong ya baro ong ya pi ki rangba ong ya pi ki kentai ong ya pi ki samla bari ki khana komjo kat ki lala ban sotu ong ya baro mentang ini sedang mentai ya kani ka kenten senran ke ka jingmot senran hakatin kasi jungi kamot ba ngidei kinong but jong utra Jesu ke kentin Kristan ru ka teuhi ya kisenran pede pai kende ka kentin Kristan kana mangi so thu shu ya ka ne ka kentin senran hi pai bat ngana ka kam apostol lenong khatwei mo kam apostol lenong khatwei arposan arpun riu ongkom ne ti ulalech no she tarsos ban wal yusol bat endal ula shemi ula yalami han shantiok ti kala jaru ba baroshisnem klia seng lembat kata kabalang bat kala hikai ya shibunu pajba bala khot Kristan ya kisenran ningkong hantiok orang lambat ngatang ketuk benta bakhadu bala khot Kristan ya kisenran ningkong hantiok ki kata long wei ka bagi diben ken mau ba mo ka de kentin ke bala mi Kristan nangkong hakapor jong Jesu empat ong Kristan hakapor jong kini ki haswa jong kani empat ong Kristan ha Jerusalem empat ong Kristan pasdang kata ka kentin Kristan pat bana ta kentin kasdang nangta na po Antiok hakaba uni usyakri joble Paul bat Barnabas mo kala jaba barochisnem kila senglem bat kata kabalang bat kila hikai yeshibun upaj ba bala khot Kristan nangkong yaki ha Antiok yaki senran de namagata kane ka kentin Kristan kamdai ka kentin ka ba malumala basyong ba niam Kristan kamdai da kata ka jingong niam Kristan rei ka dai ban ong ya kita ki bala bit ya kata kanam bong la khot Kristan ya kisenran ningkong hantiak la khot Kristan ya no ya kisenran ong lambat nga la khot Kristan ya kisenran ki la khot Kristan ya kisenran to mentangan pai biang ke ka ne ka kentin senran ki senran hi deu Jesu Kristus bla sedang ningkong ba ula khot ya kini ki khat arngut banong ki apostol banong ki senran ki jongu u khot ula jer ka kerteng uta ula jer kerteng ki bad hading kitab de kilalong kita ki senran kilalong ru kita ki apostol bad kilia trailang ru Jesu Kristus kilia bod yo Jesu Kristus hakti hakajat kem shimle jingai setia bad u Jesu kidon ka jiadei ka bajan bha bad utra Jesu u Petros lele ha kapor ka ba ngako ban krene kane don sibun ke ban krene ki senran rei kapor kam sya ban krene baro u Petros lele ha ka wai kapor ka ba Jesu le tu ba ngan se letno se Jerusalem nang ta bade ki sa kem yanga kin sa penyap yanga u Petros ula khang yu Jesu nang ta lo ongru ni ki kentin lada baro ki ino yeme nga marwei ngan but namar boleh mar udon kata ka jing yadai ka bajan bha baru Jesu udon ka jidai ka bajan bha baru Jesu nagal kadau ulak kloiru ban but yo Jesu Kristus la baro kim but un but marwei ulak kut jimut kata ka jing kut jimut jong Petros u Jesu khom ong baka bakla u khom ong bakam dei ndai kamle kata ndai ya tu tangwei kong ba haswa bus ya un riu men len yang alaisien nang tau ongru itu ke kentin ke wai ba usaitan ula pani ke bantai me ke bantai ukeo ngang la duai na ke bantai jome pe Jesu u duai na ke bantai Petros u duai na ke bantai kisenran baro kharangut kidon hapo ke jing duai ke jong Jesu amen baro ki senran kidon haka lis ke jong Jesu Kristus wei arai sausan haru khat baro mde ta kata lo saki wei ko eru haka lis ka jong jing duai ka jong Jesu pikan ma ko nang ka ba khat nyau jong gospel yu anes
ha ka baga de jing duai ka jrang ba jong Jisu duai kumni ongko pa nga duai na ka bana jongki oma men simno eki na ka percay Henry ba men ripen im eki men ripen im ter duai ong ba bakini long situli bakin long ka ba seiso kumama me mala pha yanga ngarong pha eki se ka percay kum ter kidai ki senran ke e jong Jisu u Jesus nyau eki hatu kata ka jing dai ka jing e ka jong Jisu kalau ka krau ka kata namar ba ki dai kita ke ya ke yang man ka singi ringkat badu Jisu ke ka ba ko ong hang ni ha ka ji dai bat ngi larangi ngi nyau ira de ba ngi dai ki senran to ki su thu e ka ne ba ngi don ha ka list jong ka jing duai ka jong Jisu amen ngidon hadu menta ta ha ka por jing senran ta ha ka por jing Petros hadu menta ngidon ha ka list jong jing duai jong Jisu uduai na ka bada jong pi uduai na bada jong pi we baro ngidai ki basan ngidai ki pastor ngidai ki long kimi ki long pa compare u Jisu Kristus duai na bada jong dei tang katan re ka jing duai ka jong Jisu Kristus kalong ba bangin la ban let ban sei so ban so jingi unyo ban yaine ang tin job lai hadu kata ka jing tuai jong Jisu kara jur hadu kata but pida tip na em ba hadu mentau Jisu Kristus udang don ya ka kam kum unong yasa jang te bene pida puli na ka tin joblai pin siam kata usoi tanu de no mudoi hari Jisu Kristus udai unong yasa udai utau u advocate jong pi u riusat jong pi nama kata ni don yo Jisu Kristus ka jeng ka jengi amen ngilabut yo Jisu Kristus hadu kini kisingi ngilabut yo Jisu ngiru ngidai menta kisenran hoi ka jingbut ka jongpi yo Jisu Kristus ka jingwan jeseng ka jongpi kumni kalong ka jingmentoi ka bakrao ba pinang yo seshu ya ka jihikai na ka tin joblai ba pinang san seshu ha ka ta ka jing yat lenti ka jongpi kom kita ke benget kom kita kisenran ki ba menta jong Jisu Kristus but ujisu kwa eka jing dai ke ba jan ba hapdeng jongpi ba ujisu ul airu yo men sema khoi banang pensen bore pi halaka sngi ka sngi ba une men sema khoi ro un lo hajan ba bat pi ya kan pensen bore ka jing em ka jongpi ba phim dai setia ban so tlot ha ka jem ka jongpi pin so klan be ha pi it pi duai how blai but ringkat ka jing dor ka jom men sema khoi yanga de pi lakhot ki senran lakhot ki Kristan hari kam dei setia belong tang ke kerteng kam dei setia tang ke kerteng hari ke belong ringkat kata ka jingi dei ka jingi jan ka jingi bar utra Jisu ka jingat ka jong pi bar utra Jisu amen namar balai pida puli na ka tin ka joble to ne phai khndiat na ka kitab jingwan paus pangkai ta ka kerteng yo ba ngim so thu hoi ngati ba bona preng je pila sengutu harengan pen mau igane naga kitab jingun paus pangka balang hasardes ka balang hasardes kayo ia kata ang ka im tang ka kerteng henrei ka long ka bayap ka balang hasardes ka kubor sya ka balang hasardes tu de puli ka ne ka penta kalau nong balai de khol bani kong terter bara uto angel jonga balang hasardes to tho yakini ki eru uong utawa doni ki nyau ki men simu blai kamut Jisu bari kita ki nyau ki klur nga itu iki jingle jongpa ba fadon ka kerteng ba fa em henrei phalong ka bayap tolong pa ka ba sharai bat ka ba topen scam ye kita ki ke ru ki ba sa ki ban sayap no namar ngam shem ye kita ki jingle jongpa kiba dap janai hakmat ublai jonga onglabat ngatu ka dekhot ka kham seneng nga itu ki jingle jongpa ba phadon ka kerteng ba phaem henrei phalong ka bayap kani ka kta jur ya ka jem ka jonga ba ka jingem jingiru kumjo ka kta hadu kata ublai kuren ya kani ka balang hasardis wong itu ki jingle jongpa bapa don ke kerteng bapa em henrei phalong ka bayap ong Jisu Kristus ya ka balang hasardes kai ka ne ka jinglong jega ne ka balang
kadon ke kerteng baka im Henry pedika long kabayam namagata ngalaban ong ba kamlong setia ke wasutunat bangin ong ba ngidei ki Kristan larang ila ong ba ngidei ki Kristan to ai baka jinglong jingi baka jingim jingiru kadebania yedei berkata ka kentien namar kane ka kentien Kristan kamut kadeki kisnran jong tra Yesu kinang bot jong tra Yesu kiba im bar kiba le ya ka man ka jugo man laga sngi haga gm ka jongki amen hangi long ba nga itu ke jila jong pa ba don ka kerteng ba pa im henry palong ka baya hato ki bre kim juong mo hangi ri khasi jongi Kristan ka nam soitan ka kam pi namar ba kajilo Kristan ang neri kasi ba jantia kasriem ya kata kiron ka nam Kristan hanai ki jingle pade kalong soitan na kata ki breu kiyo ban kenno banong ba Kristan ka nam soitan ka kam hanai nga kwa banong ba ngi ki banget hangni ngim dai setia ban long kumta haringin long ba ki Kristan ki ba shisha ko ba Jesu Kristus lo ang lale piesa agi tin ge jonga pinlong kisnran jonga da shisha amen nga kerpat yang ngi hangni Baya baro kerikasi bajantia bangin long kumba Jesu Kristus lo kren wong lada piesa hakiktin ke jonga pilong kisnran jonga da shisha komtang ine isa shisha hakiktin ki jong Jesu ijingi kai ke jong Jesu ke jika juga ktin ke joblai katagen ka thong jong Jesu ka thong jigi snran jong Jesu ba baro ki benge jau tra Jesu kin yesa hakiktin ke jong amen kini isa giktin jong bangin nge ngin isa ngin le kada kum giktin ke jong bad ambe la gata long ba habaki breu ki i nga yapi kinda itu isha ba kinne ki dei ki khon ki jong blai kinne ki dei kisin ran jo tra Jesu tu de pai khandiat ye ke ka baka prathai ka pe pai ga nya na ka al koren leno ka balai ar koren lai ka lenong we hadu lai ki de khot ngisdang pat baniro yelade dak jingkeli ning idan kam gom kiwe yakishiti ro shepi lani napi mapi ken pilong kata ka shiti jongi yakabala tho aki donut jongi yakabala itu bala puli de ki briu baro ki ba paushna ba pilong ka shiti Chris yakaba la 3 minut dangi ya kabala tho om daga sia henry men simu blay ba em om haki malan kniap henry haki dolen kniap ka donut ken ong lang bat ngai ka kentin ka ba seneng ong ma phi ken philong ka sithi dong sengeng to ma phi ken philong ka sithi bala tho daga sia lani ka bala ta bahade ka kor kalong ka bakhia bala sanyang tu bala labang ba wat ban sil ru laban sil kata ka sithi kalong ka baskem ha de hangni upol kurani kata ong ba mapi pilong ka sithi bala puli de ki briu baro amen amen mapi pilong ka sithi bala puli de ki briu baro namagata kamut kumni nga ba phi ngilong kum ka sithi ka bala tho mentangan se khendiat ine kum kan nuksa ine ikot ide ita ikot bala tho sithi hanore hano phi hangni kadai ka kot sada kabali hakabal andala tho igi dak kishin pio I ken shekdar igi ta gidak bala tho hangni namar balai namar ba kadai ka jaka ba tho ida gidak ngabat pingilong kum kan ka kot sada bar bala tho ru ha kan ka kot sada ngilong ka sithi bar kibri baro kila ban puli menta mana badan kelom sa pesine kindia haba kani ka kot kadai ka bali menta lara pin aida kindia you inem you to that you inem hey
de na ka daw ngabat ping long kom kane ka kot sada ka bali ha ka bala tho ye ki dak ki dak ka bala tho ha ka jim ka jingi pol de bala tho dagasia lani de bala tho hakimao hare bala tho haki donut jingi ni long ka shiti ba ki bre ki puli yangi ki puli ki jing ya ka jing em jingi ki puli ki jingle jingi ki puli ki tin jungi ni kren kumno ngile kumno ki bishal ki let ki pek tik ka jem ka jungi naga ta daw ka long ka don kam bangin sngutu ye kata bangi long ka siti hak mat ki breu kala ban yo iep kala ban iye nga kala ban pen rem la dangi khem tho ye ki dak ki ba ni khem tho ye ki kintin ki ba ha ka ka kot sada jonga ba jong pi hanai la da tho haga jem ko jingi ya kita jing tho ke be dei bangilong kum ki sinran bala buddin bala bud nong rim ya ga jing em ga jo jisu hang ta ki bri ki iyo jisu haga jem ko jingi amen amen kum nong ikran kum nong yat nyeng kum nong le haga jem ko jingi ki bri ki pule namagata to ai bangina long shisha ka shithi jo kris amene ka kinyo lai ong abat nga ka shithi jo kris kasiti jo kris kamut ba laden pe jo kris ba pe yang abale pi ngin sriem komjo amen ba ka tin ga joblay kada ong bangin bidur yo kris ngilong chi men si parabro kris ngin bidur yo kris ngina phomno e daga dur jo jesus kris ha ka jinglong jingem jungi ka ta kolong ka jinglong jingem jo sanran amen ka jinglong jingem jo sanran bangidat bud ya ka jing em ya ka jing le ik tin ki thli baro ya uta banging nge ya uta banging bur kata kalau ka jing sha te kala ja chi sin ha ka bagi don hang te hawar ki breu ki dalong miam khasi ba ki ong ngim kwa balong kristan namar ba yo basa pop ki kristan ki yele mukuduma ki kristan ki buat ki kristan ki ki kristan ki life hojat naga ta daw ngim ko ban kristan namar ba yo ngilong ko maki ngilas ngosi ya ta khubor ke balawan singi hagite gi khanwar bat ke ke bangla jubab hapdeng jongking amba ki kristan ki dan bunja ki kristan ki badan tang kanam tang kerteng hitolong la ka jong hanrei larbi kwa ya ke ban shem ya ke ki kristan basisha filan ban pet singi filan pet sekini ki brik ba butik ka tin ka job lai pe kita sabut nuksana kita te tin sa shemba kimju aj kimju to kimju klim nang ta susu kimju ya ai mukuduma kimju le de ki juga berthai hari kira pen bit yala di ha kata ka dur bar ka jingle jongo jesu kres ha ka jem ka jong ki kristan ka basisha Jesu ko ang ngan pai biang sa sin uang lada piai ne akik tin ke jonga pilong ke senran jonga ra sisha amen tang ko ka ba kham kong san hi kolong ban yai ne ha ka jingi kai pai bet ngana ka kama bosol menta filosofi ya ta ba ong sithi lenong ba ar sa puwe sa pu ar ha ka por ba u petros yelap ha ka si tene ko to ne pule namagata ye kita ke ba priang ya ka ta tin jogo lapan baptis kom tala penyeso haga daga sni shaka balang kom balai hajar ki mensim bat kala ye ne scam ha ka jikai ki apostol badaga jeslok badaga bakdiak pu bad ha ka jing duai de ong lam bat nga tu du khat ba sa huar ong lam bat kala ye ne scam ha ka jikai jo ki apostol bad ha ka jing yeslok bada ka jing ha ba kediak fu bada ha jing duai de ki hangta sautli ki kadon kene ka kentin ki la yene scam ong lang bat nga ki la yene scam ha ka jing kai ki hikai ayu hikai tin nyom lai kam de hikai nyam hare ki kai ye ka tin ka jong oblai ki yene ha ta ka ba u petros yela pang tokla ka bumut hikai ka ya kata ki yene scam hangta hak tin joblay ban nge jau jesu banam ken ria no nagata ka jika juga apostol nagata ka daw ngala ban ong kini ki bala penaptis lai hajar ngut hagas ni penegos kide kita ke ki ba yene
Angin skem hadu ke bakut. Kiai ne. Gila ban syak pencitom kamper. Henry kiai ne baik ha ka jikai. Amen. Kadon ke jing mentoi ba krau ba bang kiai ne ka jikai. We. Yak ke bang duai. Ngin yok priang. Ong tin blai na ka gospel ka jong Yohanes ma khat san. Dekhot ke ba sau terter. Laringi duai ro habang ilai ne ha ka jikai ilai ne ka tin ka joblai. Laringi duai ngin yo pediang ye kata. Amen. Nang ta sesu don sibun ke. Ha ka bakutam kolong ba ngin poi ha ka hima ka jong belai. Don sibun ke people in the Bible. Oh don sibun ke. Haringen ngong tang we long ha ka bakutam ngin poi ha ka hima ka jong belai. Amen. Wat pai se ka mon wat pai se ka diang. Hari but be yo Jesus Christ ka jem ka jong pi. Yat wat ya kata kalian tiga bakem beratho gospel jo Matius. Tadi pai batnya Matius pek kata gospel Matius kong kalian tiga bakem. Kom kisenran jongu Jesus Christ laga kem katno ru lake katno ru kalau nang banyau do khat lai ter nyihaban yaine baik nginam pai sini setai yaine ba ha kata ka jingkai yaine ba kalian ti ka bangit bot yo Jesus ngan puli kendiat ikene to besut lang ba ke kherdap ka ba khem na ba ka ba kluy ke kherdap ka ba jalan ru ka galanti ka ban lam se ka ban jot bun ru ke besut na kata hendai a ka ba khem ka kherdap a ka ba wit ka galanti ka ba lam se ka ban im a kilong kendiat ru ke ba syam ye kata ngam tip pis ngau thu ne em ngayo I ha ka ba kenjamin sim ngayo I ba bun ba kibriu kiyaj ha kata kalenti ba la kilong Kristan ru ha ka jong Kristan niam kilong Kristan re kiyaj ya kalenti ba keluj kasuruk ba juga pop kalenti ba juga pop kalenti jong soitan kalenti jong kijing pendep kijing ko brai kiyaj ya kata kalenti ndrai ngayo I ka ba kenyam sim don tang kendiat ngut kibayaj ha kata kalenti kijong blai kaban kiu ya kita kijing ba per ban kiban poi ha ka hima ka jong belai kendiat kiban lech se ka nikalenti ka jong belai ka ba kiu artet kumto ka ba kemru kibadan step by step kidan kerdon bahana man kiu kalong kum ka step mo gitu ki footpath jong ka lenti ka ba don ki step hap kiu senjam pas senjam bad ha ka ba kut ana poi kham se te seneng u belai u wan shau no bakin lech no se te se ka hima ka jong belai te nama kata to lagi don ha ka jing ba per re nginam pai se kalenti ka ba keluj hari to ni yaj be ha kalenti ka jing bod jingi yaw Jesus Christ wat ha pedeng ki jing jing jar baro amen pila ban sya kren ben pila ban sya shibun ke re lada fi bod se sya ye kalenti ka jo trai pinam du nong ha ba kut jo ka jing jong pi amen pila bandu ngi ko me kren mene pila bandu ik jing mentoy juga percaya pila bandu no ia ka spa ka pho pila bandu no ia gitu ki jing don ki jong pi henry pinam du pat ia ka hima ka joblai amen nama ka pawe kong kan mentoy ayu yo briu ban yo ia ka percaya baro ka wei henry bandu no ila jong men sim pi lareng ya lan pi kelut ngala ban yo ia baro ha baro kat bamon ka men sim lebe yo be henry ngila ban du no ika men sim henry le yaj ban bud yo tra jesu ngila ban haban penkerpang ngila de ba kan ni ngimlong ban le kan ka tai ru ngimlong ban le mo sibun ke ba de ka do ngimlong ban le henry ya ke ba ken jaman sim bo tra hi kai ni haban le ka ta ngila ban du no henry haga perthai haga do ngila ban du no henry haga ba khadu ngin pen im yela ka jong ka men sim ti nada sesu ngan puli ngan penjrong su iba ka don ka mo ke sawa te ki khunlong kimla namar ba ki mo permit te puli na ka gospel jong Lukas kal no ba khat saw ki don segini ki kentin ka dor ka jinglong senran hangni kadang sesu kum ong kani ka dukhot bible hangni tune puli lenong ka ba khat saw Lukas lenong khat saw ka dekhot ka ba arfun riu terter ong ko ne Jesu arfun san arfun riu terter
ngan sedang arhusan nang sedang senan mo te bun ki pai ba ki le lam bat u bat haba la kertiang din ula ong haki lade uno ru wan hanga baru bomisi elok pa belaga kimi bali laga tengah bali lagi khon bali lagi handman hmbeu ru simrang berkentai hoi wa ilaga jonga jing emru la banlong usunran jonga uno ru ubamba ru ilaga jonga ding phna barwan but na din jonga la banlong usunran jonga pi hang ni kalong ke ba su ba hanrei to dia kren khendiat ye kane hawa Jesus Christ kren ye kine ke kintin lare uno ubam isi elok pa laga kemi yoga jia ko majia hawar haba ngilek jia seng hawar ngala ai ka Bible hawai brio badang niam kasi hari kata uni perlok jonga ba nga ije andalo yo puli ye kata ke kintin ba uno bam isi elok pa laga kemi usange no ban puli Bible Ong ba ka Bible ka bakla. Ka Bible ka hikai bakla, ka hikai ka ong ba to isi no ilok pa la ka kimi. Henry ngalabatay haung ong ba em. Kamde ba kamud ban ong ba ban isi no. Henry ka long ba ngin kam it yaw Jesu bani ki kimi ki pa bani ki men ki para bani ki khonru bar wat ila ka jonga jing em ngin kam it yaw Jesu Christ. Ni day ban kam it yaw Jesu bani ki eke baro amen laki de ki kimigi pa lade katnga lane ngala bedong ba ki perlok ki parajor lane wat yela ka jonga jing emru larangi kham ide kita bani o Jesu ngimla banlong ki senran jong tra Jesu ka bahane o Jesu ongru ide we kentin lade uno u shakri arkenra umla asatya ban syakri arkanra la usyakri oblaine usyakri gaspa nama kini kini banlong blai haga jm jong brio ya kano ba phije kata ka kla blai thau amen hadu pol wang ba u blai jongki ulong ka kpo nama blai namar ba la ije ya ke ban sa ya kane ka kpo Henry ke bangi de benai kalong ba ngin kam e yaw blai ban ye ke baro ha ka perthai amen la kadon ka siaru ngin kam e yaw blai ban ye ka siar amen ngidon ka samla ka bang ije dang lang samla lesi hangnim don samla ta mangan syukrin kumta lesi don ki samla dang lang samla hab ye pun man ka singi le hab le kum no man ka singam tip tenrei to ai ba phim dei ban e khampalat ega samla ban yaw Jesu hei to kham e yaw Jesu Christ ban ya kata ka samla jong phi amen kham e yaw Jesu Christ ban ga tanga kham e yaw Jesu Christ ban gi khon kham e yaw Jesu Christ ban yu pa ga kimi bar wat ya la ka jong ga jing emro ladanga dei ban yap na ka ban try ru ngadi ban la kloi ban sha yap na ka ban try kata kolong ka jing sha jong ka ban sim jong senran Ladang ngingi degi senran kemud ngihaban kindu ila ka jingem upol pida pulik bahai ka ya ka jing kren jo upol ong lada pi ken naga ta ka jing naga ta ki eke banga deben ban yo buram lani bagari ban yo ya ka ta ka benta ka bagari ban yo kumu beriu ngala deben yo sisha labi ken naga jaj hebru ngalong hebru tenrai nadong hadong nata pi da kenya dong upol long fit nakado rewang ya kita ngala nyaudu ban yo Christ ban yo Jesus Christ nga nyaudu ya kata ka jinglong niam jiu nga nyaudu ya ka jinglong Hebrew nga nyaudu no ya ka jinglong Pharisee nga nyaudu ya ka jinglong ka no ka jinglong nga nyaudu kita baro tang ban yo Christ wat ka kerdan pol don kerdan henry kita baro nyaudu pembet nanto tra Jesu lalu train agal daga percaya klampek ula ban yo ka tulok wa he ri kita bro la nyaudu yala de ha por le yalap thau ying jan kalong ka be tenre ula nyaudu ike ke bro amen te naga daga dau pol habu em daga jing em hadu ka bakut pitep ula sya sibun ki jing e henry hadu ka bakut ka bible ko ba la pensa yaki dak jong Jesus Christ ka met jong pol ulong senram tu ne puli kinde dia kata ken mau na me tu ka Bible Galatia riu
kada khot mentangan puli kada khot bakat minyau Galatia riu kada khot ke bakat minyau kong kini ki kentien nadu menta mano wat penjenjar yang namar ngaba ikidak ujisu balakin ta hakamet jonga tolong bat ngai ni ki kentien mano wat penjenjar yang namar ngaba yakidak ujisu balakin ta hakamet jonga sasin balakin ta hakamet jonga hihang upol uba ikidak jong Jesu ke kita kidak jong Jesu nama Jesu la syashitom upol ru la syashitom la sempat ya ka met jong pol mi snam kila syo bunsin kila ntemau bunsin ya upol uba ikidak balakan ta ka met jong hakikti don jingmong hakamet jong pol don jingmong dene kita daw ong ba nama ngaba ikidak balakan ta ka met jong Pi kata ke jinglong senran jong pol kong ba lesi mangingin namlak bansya kata handai man kata ini persang lada don ki jinge lada ka poi ka por bangin bansya nya bansya handai tu nginlong ki bas kem nginlong kita kinong bot jong Jesu Christ o Jesu ang laru no ru ubomba ila ka jong ka ding phna bad wan bot na din jonga umla banlong usunran jonga Katu kajuk bang la puli Lukas kalau nong kebak lenong khatsau katu ko dekhot ke ba arpunyo pat uno ru de ubamba ru ila ka jong ka ding phna bat wan but na din jonga umla ban long usenran jonga to ni ong ni kintin ubamba ila ka jong ka ding phna umla ban long usenran jonga to kanni ka ding phna ka kren ya ka jingsha sitom Pika ding pena hakapor menshua hakapor jing kita ki jing sensyar jing rom kidon ka rul ban sana pena ki briu yauno udakat uno balale ka kamsniu kidon ka jing pensitom da ka basu sa nar pena baram de sana pena klau klam yu ibriu ki sa nar pena be halen tiba hajrong je ulum ko sana pena yo Jesu ba arngut ki we pat ki dekat sana pernah haka jakaba yu i baro kenang ba kibrik ba yu i ya ka jing pensitom ya kidakat kil so shifting ba kinam leshu ita ka kamsniu kata long jing sana pernah jong ki roman dai hang ni Jesu om kini kintin uno ru ubamba ila ka ding pernah barwan but na din jonga omla banong sanan jonga nama kata kekeren ya kadak jong jing syasitom ka ding pernah kidak jing syasitom ngan shu ong katukat ni kom ki jing syak keren beng dang suk ne syak keren beng laki beri ang kumno pi de ban long ki bayasha amen haba ki beri ki keren beng ya pi daki no ki kintin ru tolong pi ki ba yasha aslam ki banam da banam ai setia mar shikintin ya ki beri u Jesu Kristus keren ni ki kintin ki ba ong laro utau beri nong shun jame tap nang na kaman to pensya sana kadiang lalu shim ya ka Jacob jame to ai sa kasop tiru hisbon ki jingi kai jong Jesu ba hare kita ro daga bor jo belai ngila ban pendep amen hoj daga jingla jingi ngimla hare u belai un pensaj bor ngi ha ki ki sngi jong ka jingjanjar lalu wan lap ka jingjanjar ya ka jim ka jingi lesi kinsa sempat ingi ngihaban sya kin tap ingi ngihaban sya kin bentiu ingi ngilaban sya kin kren ben ingi ngilaban sya bat nado sidong namar balai ngidei kinong bot jong Jesu Christ ngidei ki senran jong tra Jesu nyek e ke Jesu la sya ngiru ngilaban sya amen pai ga jing kren ke jong o Petros habe debe Jesu ka ong ba ula ino e ko kom ingi bangin but hagi taki jingjam jong o we Petros ma si tiba ni kong Petros unang ba ar nang ta ar pu we ar pu lai ngan puli namar sikani ken lakhot epi nabau Chris ru ula sya na ka banta jongi da ka ino e ko kom ingi kenang bangin but hagi taki jingjam jong o bom sim la lepop lemne bom am sim la shem ka bar sa ba ka sento jong o ubah habala kren benye o
ju kren ben kliang haba u shashitom ju berngem ki breu ha ka jilong breu kim jilong kumta ha ka jilong breu kumut ladaw nono le kumta ya u o kinda le khambun sha ka beniat nama ka beniat ka khmat nama ka khmat kin penangkam herau jisu ju hikaya kata long haba kren ben yo jisu ju kren ben kliang haba ki pensitom yo ju berngem haleluya haba ki kren ben yo jisu ju kren ben kliang ju pen phai kliang ya kata ka jing kren ben jongki lada ki pensitom yo ro ju berngem ju ong ba me pensitom yang akum ni ya me te nganle kumta ju ong henry uyai syajam wai ti sok pa ongko pa ngai ti se ne ka kam men bishar ma me naga ta daw pol ong ha si ti shi rom nang khat al nam ong ye khat ong to wat pen phai kliang ya ka bas niu namar ka bas niu henry to pen phai kliang da ka ba ha ya ka bas niu amen Lalu beri ules ni pi wajules niu le bahano yo. Lalu beri utim pi waju tim kliang yo onrei kerku yo tabat tim pi. Amen. Kata orang kejikai ni kejanmet ke bahan rei. Ai bagin dua jur bau blend penla yang ai pi bagin em ya kata jing em kabalong komusun ran. Amen. Te ublen kerku yo pi ni kejanmet kanam kren sibun kelong ke ba bun ba agin shan rei ngin senge no hang ni. But to ai ba ngabat pingin yai ne hakik tin ke jong Jesu. Amen.